Hakasngi ba arjong katayaw UMDC kanong Stone constituency uba Gabriel Walang. Ulayo banno jingrap nrepusan hajar tingkasya ka association jing ki asya ka jingalang ka balalong Havani Hall pendengre. Katay ka jingno jingrap jong UMDC kalalong ru kumsi bentaban itu kerpange ka jing treshitom bat ka jingno senyang jong ki asya ka imlang saalang kibadan hapo kalama jong kanong Stone asya woko unit NAWU. Hakani ka jingalang nalor ka kong Liniansi Marwen presiden ka NAWU ka kong Monica Thongni sekretari NAWU laidon lang ru kisispa nyaw kundai ngot ki asya na keleng kathan nong Stone. Katno masulung kemensim. Dalam kijong hikmat na lewi ke jing tres tom kijong pi. Haba yang brio dia ingkong ya di asya kidon. Haba ki don kinampang ningkong ki asya kiwan. Dadon ba kano ke jing dia kapasusi yang moyin ke jing stom ningkong ki wale di asya. Ki longkmi ki ba amat ka ningkong ki di asya. Ke hospital ka bajangan. Yano kin syane ningkong. Kipadba ni kong ay kipay tumat sa biyasa. Kajing tray ke jompi ko pangimla asu bang motor hadu kanyo kitray. Kidon ki asya ki batray sitom ting ting ki klek ki kun ki hamshakri arsya ya kipadba jom katogosna. Kajing tray ke jompi kalong kanuksa yanga UMDC ubarit ubalong shakri ubarit jompi bangaro ngadiban bot ikinuksa ubapi bilatray nagta bisnong itaw jompi kajingwan uot ka jompi kapenulong ya kamensim ka jonga kabaong ba ngadai banyadon benta hai noy noy benta ngadai banyadon benta batpi ki ki benefit ki jompi ki don nang ki media ki jompi ki ba pensengau da kani kasor ba pensawa pangakren ban pensengau lam ban om kai ke jing don kami ki jompi asya ngakwa mong baka sorkar kadai ban sengaulan ya kini ka jing dawa ke jompi. Hakajo kani gasngi UMDC kanong Stone ulayo ru banno jingrap da kapisa sa baro kinong ilam sinong jong kathay nong Stone kibudon benta ban penyaji ki quarantine center haki sinong ki taw jong ki namar ka jing pang covid khat khandai. Bat kani ka jing ai ka chunga kalong ka jing yarap ya ki sinong kumbala kular ba kadon ka jing yarap ki sinong ya ai ka jing yarap ki sinong ngi iang ni badon ki kena benapo quarantine center ki bawan ban ya don bentalang ani ngasu komen sikadai indre kalong kabae na kabanta jungi ban yarap saya kiba sa apo quarantine center ngiu i kisnong bakatno ki trai sitong ha to por hai ban bo i ki kena quarantine center lai sitong ki don kiban ki volunteer ki bat syong bat mit bat step nadu ka don arbach ne lai bach ki ban up kalalong kabae ki kisnong ki tau ban up ya ki kena ki bawan na po quarantine center ki ban wan sa ang to te kani ka jing trai sitom di kisnong kalong no tang si benta na ka benta ku ngau MDC banya don lang batpi ha kata ka jing ka jumpi